Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor news. Kublai phi baro kini kilongi khubor bamta kasni. Kador bar Shnong Langkyrding Mihngi Shillong kan pelong ya ke jingpen khuid Shnong haka khat Tarik December hajar arpsau sngi balang hakini kasngi kan sadan ke jingkhang Shnong na du kapor prabaji min step hadu khat arbaji min sngi. Kumtala kentu ya ki dukan bat ki kali kamai ki bahas Shnong bakin sange trikam ha ki tegi por. Da ka niru la kerpat ya baro banyami pat ba bat bane shim kya ban pynkhuid ya la ki jong ki benta jong ke Shnong kumbala jule ha ki por pynkhuid Shnong baro. Da kani ka jing ai kubor la ya wer kerpang ya ki try ki babat jaka hapo kani ka dorbar Shnong bar ki bampat shna ying sa bakin ya snok ti lang ha kani ka jing pynkhuid Shnong.